Kublai pi baro ngi pediang so bhai pi shakatup kubor mata ka janmiet shwaban paj ki kubor ngi ya pet shwai ki mat bakong san Thang ki dekhot ke Youth Congress na rilom garo yaki ting shop jong kinong elam ka sen Congress namar ke jing kanno babun ki jing duna hakrukom ai ticket yakun election Penyeng kertong kaseng VPP na Nongston Hashwa jong ka assembly election on yakon unong yalam barim ke HS PDP na Nongston. Shim katrat custom yakilat kilinti bante lakam ya jingrung udrok khamtam Hashwa ka election rakhe ka NER Shillong ya International Customs Day arhajar arfulai. Bat sedang ka UDP Nongston ya kajingalap election na marngor. Kikubor ki babnia. Haka jingjia ka ba juda khamjia ki dekhot jong ka Congress Youth Wing harilom garo kila persya ting ya ki katto ka ne ki kertong jong ka MPCC ki banyakon haka election banwan namar ka jing ngau bitar jong ki ya karukom ai ticket ki dekhot jong ka garo Hills Congress Youth Wing hinen kasngi kila thang ya kiting shop jong o president ke MPCC u Vincent H Pala konang yalam kaseng ka Deborasi Marak ya ukertong u badang penyaso shen u saleng sangma bat u bilikit sangma haba penpau ya gijing persya jong ki ya karukom ai ticket ki dekhot jong ka ken hon kila sngew diaw bha ya gijing le jong ki nong yalam kaseng katkum gijing ong jong ka ken hon ka Youth Wing kaseng Congress kala de ban pen banai ki kerteng jong ki kertong haka list ka baningkong men kasngi balang jong ka tayo Henry ki dekhot ki badai hok shisha jong kaseng ki bakerpat ban yo ticket kila sha kan tait no Henry ka jingjiet ka long penban ka banno shiliang yakitu ki bashu wan rung na ki we ki seng san perthei last yan sini kurang kena saktan iman bisuni lima rangko thari muna foto rangko soang niko dakinga maina noba bisong sini kurang kena sakjaha cenga gemek taken inas kang kurang rangko hacham kena dimang ba sini kurang kena saktan iman cenga dalo bonsote bisong ni bimangko soe muna Kongres Parti ko jegalen ko dakinga yan sini bonsot keba kurang wainok cenga jatna sungna mameng namkin di ko ba dakjaha sini ko sakko ongija kham rangko kata pangaha uning ban cenga rakken Kongres Parti o deleng pa leader rangko Vincent Phala Deborah Simarak bilikit sangma aro saleng sangma yamangko bonsote bisuni bimangko soe muna jegalaniko Youth Congress ikta dakinga Ka Voice of the People Party VPP men haka arpunyotri ukalalangkot kala pediang bat penrung ya onong yalam barim kaseng HSPDP u Bobby B Kharshandi ringkat bat kinong kershan jong u sakaseng haka jingalang bala penlong ha Bishops Hall ha Nongston u Bobby B Kharshandi unyakun haka election ka banwan na Nongston hadien ba ula yo ticket na ka VPP haba ay jingkren haka jingalang iba Kharshandi ila ong ba ilaray banyakun ya ka election kum ukertong shimet hadien ba iklem yo ticket na kaseng Hill State People's Democratic Party HSPDP ya ka jing penrung dekhot jong i sakaseng lawan banyadon lang da i president kaseng VPP iba Ardent Miller basayang mot i Dr. H Karachen Vice President ka VPP bat kispa ngut kinong kershan kaseng VPP na Nongston Lada pipuri yaki report. Lagalong kibam lami yaki got report. Report ling baga DJ ayo small eran bante. Baga jila Meghalaya. Kadon haka benta kabasya troita. Ani gari kam kabatia nakada jala jadi kopi paipa. Lada gila pakla holusnem. Arpulai election nagli. Nano ifi kala e. Kerpa di paipa. Bila Indonesia sesem. Bila kipai masang bijang pi. Akan diberi terjungi. Apakah di kertong juga PPP berpenyeng beslo bersyai di kalian penting. Makai kebangi yang nama kacat beri pembaharan dilajaipan. Kata kesensyar khadar kebukut. Bagi ibu di segi barat. Jadi mopi pat juga beri Khasi neutral. Bagi parti yang penting yang kacat beri juga sesisi. Bentar.
Ka Commissionerate of Customs Preventive NER Shillong CBIC jong katanat Ministry of Finance hinen kasngi kalaraki ya ka International Customs Day arhajar arpulai ha usoso tham auditorium State Central Library Shillong lawan ban pin ipo ipieng ya ka jingalang da ka jingdon jong Chief Commissioner CGST Customs and Central Excise Guwahati u Yogendra Gak kum ukongsan habakren shikilat pathai khubor ugak ulapen pau ka jing sngokhia halor ka jing jelei jong ka jing rum u drugs ya kathan chate la mingi bat ulaong bakane kalong ka bependik hado kata-kata ulayat hu ru bakatanat kala shim ki sen jam ban yada yakane khamtam lele yodon ka jing pendan kam yo drug hakapor thep vote ulapen pau ka jing sngongu ru ya ka jing tre shitom jong kitanat shipai kum ka BSF bat Assam Rifles ka ITBP ka SSB bat kitanat trekam jong ka ributan bat Bangladesh. Some seizures have been made. So, heroin seizure was made here. Foreign origin cigarettes have been seized when coming to this place from Silchar. But these are activities, these are things which can be easily used to induce the voter. So that's why we're keen that these things are seized. Kaseng United Democratic Party Nongston constituency hinin kasngi kelas dang ye gajingelap election ka Baningkong hakathan Marngor kabahap hapo ka West Khasi Hills district dakispa ngut ki brieu na katega jaka kilawan banyashim benta haka program kablalong hasnong Marngor lawan banyashim benta hakatega jingalang daki kirtom kaseng UDP bakentop ye iba NP Nongsiet Moxlander Marngar i president ka UDP Nongston Circle but president ka UDP Youth Wing West Khasi Hills i LG Nongsiet na padang kiwe ki nong yalam jong ka UDP Marngor but like se zone haba ai jingkren ha ka jingalang iba Polestar Nongsiet ila penpaw ki jing e ba mat de kisnong ki badon ha ka te ka than ha ka liang ka jing bombit bombyang ki linti senkin kablawan ra jing e bhai ki nong song snong ki ba ha ban ya ki jat da ki kinta hakaway pat kaliang EMDC barim na Nongston iba LG Nongsiet ilakren halor ka jing don kam ban wan sen sharno da ka seng riulum ha ka sarkar bathemai kubur kepastu tengah yenong ipi yong kumni lada ke mautar resan kawan UDP bat nangni nang stang kawan UDP kanum banginnya penting ya kita di blok kipade kubur pi kina sang nangni pikwa bonwan ra na sani tinadon menta ngau yapi yawelang yati lopi jor kibayin wasan kibahap hamni kibala sarana kiblok satay ban pensno ya kaniga kubur kababha Namar ki jingjia ya tengko kali bakha kha hashilenter ka surok Shillong bypass kablawan ra ya jingdo no jong kimin sim kodor ki dukhot jong ka FKJGP Bhoi Rembong Circle nen kasngi kila penyang ya ki jingtho hasnong lom dat kla bat lom so ping kum ka jing mana ya ki brio shaphang kane ya kane ka jingle lalam khmat dai president ka FKJGP Bhoi Rembong Circle i boy kurba bat secretary i bansen so yong habakren chikilat pathai khubor kinong yalam ka seng kila penpaw ya ka jing sngokhia halor ka jingjia ya tangkho kali bakha kha haka surok Shillong bypass kablawan ra ya ka jing mensaw ba jingdo no ki bin sim bakodor jong ki babun kila kenturu ya ki dorbar snong bat kinong yalam snong ba ki de ban shim ya ki sen jam ban penduna ya kum kite ki jingjia Yaki arngut ki samla na Meghalaya ki belayo ya ka khusnam riu shlur ne National Bravery Award menshim tayo kilayo ya ka jing pediang burom na kidikhot jong ka Seng Hills Farmers Union Ribhoi District hadian bakilapoy hanong po matakasngi kum kadak jong ka jing sngo burom yaki halor ki kam shlur jong ki arngut ki samla ki belayo pediang ya ka khusnam ki kentop ya former kongjri national umkrem bahap ha East Khasi Hills but one lambok rani nakasnong den arka jong ka Ribhoi District ya kaniga khusnam National Bravery Award la ai da Major General Vikram Dev Dogra AVCM haka arpasantarik ha New Delhi kane kade ge jing ai khusnam ka bajule man lausnem ban ai shiki khenna ki bahapo khat prasnem jongkari namar ki kam shlur jongki kum ki khun kinong kendong re ngimpoi perkhat ka jingmut jangalik ngampoi perkhat ro và ngăn poi hadu une
uput bang yo lichim kan national beri award Sadelhi dari kajing don jung Sadelhi ru sungudap dak kajing sungkumen bang don bang lichim kata national beri award u justice balashong thaj u BP katake u balongru unong yalam hakaken hun tokit kabiade berki kamshalan tu ya udawyong hakajella menagasngi tho ding jong katayo ulaong bakat kum kajing tokit lalap ba udawyong u balade banti udan hadu khat khandai lak metric ton lane duna khendiat Henry Omde hadu laifu ar lak metric ton kumbala ong daka sarkar jella shakayeng shari bahkli du ulayat hu ru baya kakai pot halor ka jinglum jingtip da ka jing panher ya drone baningkong hakabia day ba ka jing panlang ya kidawyong on sa yo no menta hapo shi tayo hakawe pat kaliang u chairman jong ka committee shimet unaba bahata charji ulaong ba ki jing batha la de ban ai shakitu ki bom pat ra ya dawyong ubala lilam Henry ka pisa pat la de ban thep baki de ban weng no mardor ya ka te ka pisa bat bu biang ya dawyong ban le biang ya ka jing kli dor. It appears that little over 3 lakh metric ton of coal has already been transported to various depots in the state, and those are available for auction now. And the DMR office will issue now the communication to the TIL to put those into auction. Mentapat nginyapet ya ka jinglong jingman ka sumeneng ha shalong ka jing shet kalong khat khandai point iwe degree Celsius bat ka jing kriat kalong nyo point khandai degree Celsius ka jing sngam ka haw kalong nyo khandai na shi spa min step bat propusau na ka shi spa jan mit ka sun meneng kan terkhong bat kala bandon ka jing dum lo Hashwa bangin penkut no ngi penkan maya phi baya kanika khubor nalor ko phi yo I ha ki television phi la ruban pet live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka benta ki khubor ba man la ka sngi phi la ruban pet ya ka khubor jong ka DD News Shillong ha ka Instagram Facebook ba Twitter Shwaban poi sha ka bakot jong ka thup khubor ngi nya pet biang sa shi se nya ki mat ba kongsan Thang ki dekot ke Youth Congress na rilom garo ya ki ting shop jong kinong yalam ka seng Congress na mar ka jing kano babon ki jing duna ha karukom I ticket ya kun election. Penyang kertong ka seng VPP na Nongston ha shwa jong ka assembly election on ya kun unong yalam barim ka HS PDP na Nongston. Shim katanat custom yakilat kilenti bante lakam yaka jingrung udrok khamtam hashwa ka election rakhe ka NER Shillong yaka International Customs Day 8,000 arpulai. Bat sedang ka UDP Nongston yaka jingelap election na Marngot. Tepar lok atung ila poi syaka pukut jong katup kubor jungi metaka janmit. Haduk bangin de syambiang bat pila syai kesngi kublai pi baro. करदाता ध्यान दें, देर न करें। यदि आपने अब तक अपने आधार को अपने पैन से लिंक नहीं किया है तो ये आखिरी मौका है। आप अपने आधार को अपने पैन से 31 मार्च 2023 तक 1,000 रुपए की लेट फीस देकर लिंक करवा सकते हैं।